jonga mentakas ngi ngadon hapo umroi hapo Ribhoi district kejingwan jonga hang ni kalong bana kaliang jonga Kripa Foundation kala pelong ya kata ka program kabakerpang nak benta jong kibri kita sa hapo rehabilitation center bat kumju ha kajaka kabari ya ki teman ki kro ha kani kajaka jongka Kripa Foundation ti hakani ka jingwan jongi ngilayo ban yakran yaki katuk ningut na kimiit ki basa hakani ka jaka bat kumju ya utrai uba penya ya kani ka jaka kawai ka ba nakaliang jongi ngi kwa ban pensno ba kabu ha ka jinglingo namar ba kumba kalong menta kani ka jaka sa hangni ki don hadu khatwai ngot ki long kemi khasi ki basa hakani ka jaka bat kabu ha kalingo yengi kum ki khun khasi khara ba kani ka jaka kan dap ta ki teman ki kro ha ka sngi ka ba khatdu jongki kinwan ban pelut ya kita ki sngi ki por ha kani ka jaka nakaliang jongi ilayo ye ki program ki ba pher ban pen kemen ye kini ki miit ban kumju ru ilayo ban yakran bantuat jingmut ya ka e ka daw ba ki poi ha kani ka jaka te ban tip halor kani ngap bat ya sya ha kani ka video isu pelong ta program special na benta jong pi sngo kum no ade jar sungu keman ni kan dabam na aya song bala ban ya na suduna ki khamat kan dia ngamio i hopi dai yang ki bereng tai bon ngamio i dai te kampata pher kata kamet ngate kon bangam don mana ba kimpek de kit ka balang te nga kila ki balang na hadong tu gidang syulek menta kiman man sa ngin ngakamen ngasong bangayo syong habene yen ki angel takami ngayo kum kablay ngamyo kami kabakhat harai kamla kum kane kami sngo kum no menta kasi setunat sukumen cái đau mi it bị văn xạ trên bom don chuma no minyo te don to wo kseo im lạ vậy thì la le yung breo ma pe seo thì quả xạ vậy hàng nên hoi mà lấy mi it bị văn xạ balai ba ka stam ka khun bác sĩ tông con đơn nông bệnh gì minyo no pe ka khun ta ka wi ra te ka stam ta ba le ka don si sa ka luar kini sumber ba ka luar Ti minta kasih ki pelong ya kan program bisngau kum no mi isu tenai sofa dan kuma ali sofa yang teman di tanya kaya ya langsung tenat kini ya rawa ya pidan ka min sem ba pi kwa le yeng no ne pidang kwa sa ni pidang kwa sa ni sa begini ngelawan yang sa begini teman no bawan bu ipi ni pak ibahayin te bisngau kum no minta kasih pak tenat tenat bisa yo gini ki program hang ni iyo kai ka ba tenat ipi ba pensa hang ni bayo bun parlok ne bun parlok pun ba iya thôi hayeng dan don hayeng mana badan don re bayin de kon cenderang sudah ada ada asna kalong kum no kani jaka kani jakar bakoy bakya ba banyangan simat kan dan su ikiwe tengagam tek bis no kum no menta kasi ki pelong ya kata kasi ban pen kemen ni pi na menta ka Christmas setenat kan oh tina kaliang ki ahing scientific shapan bat baje pi bis no kum no ya kata bagi ani ngaso kumno te ngaso tenat daki i nama balai kecing penculo cengki sayang am dai su ko ba Abot piwan hi da kaman na jong takamon na jong ngarang suwan kalong kum no hang ni bisa setenat kai kita piwan pat hang ni tip kesuan buun ni ke mana bawan ngiwan kawan naka juga jaka setenat long enjoyment long kum sibayeng te ya keren ya paria iwe mo kamu kepisah ni kis tenat mah ya bun parlok ne boleh kis tenat long kum ju there is no different no specialties
Manusnem ngi persang nandu bor bengia inaugurate kan ka jaka namta ka yeng teman ngi persang ban ngi skoto te mengi kim dan kmi pa kim dan bahayeng basam not baro re kidon ki mi it bom don mo te ki long maroi te kat ka Christmas ba babaro kia sunat banya melen mang banya don shiyeng shi bahayeng ing tu tika sunat kin mention senam ngiapen long program lang bat ki padar na po sunny side ngi ka jingkmen jingki ke kala along kong baka ai mensim yang ki sa ban im sa shisnam te uni snam pada ngia collab ngia penyayat lang bat na Maukhar parish te bat na po Barak Valley Counseling Center tingi lai ba mental snam ru kilai kemen shosho ba ginya bam ginya ya don lang an ngila penper ka program uniusnam belai ba menchim snam ye longkum ya cater ka bam uniusnam pada ngi na po rehabilitation center ru an ki staff jungi na po kripa kia wan shakmat kyong sir mam ngi kwa ban ya le hi ngi shet hi ngi pen kemen hi te stunat ken kinong rep na Queen ru dan dengan society jungi mekiru kia wan shet kia wan tiu te kawan there's a Christmas spirit te ba everybody comes together te kalong very important ken ba kia don lang bat ngi mutas ngi ba khlo ma hot sno ba ngi khlo ba ngi la ya shna kum kane actually kajing thmu jong Father Joe Pereira ba the founder of Kripa Foundation te idea was banshu ritang yaki alcoholics and ki drug users te pormi nang depshna kani hangne or more or less proper person kala complete te may pre yong ani nga don kata ka jing ka don kata ka mensim ting bang hable ai nam tai kitmen and ila she had this dream a long time ago te ni shna yong to ni pen biang snate kum ki facilities bangi don hangne to namta yeng temen na du ki dining facilities ba filai ki dormitory beds semi private beds ka chapel then jaka bakin recreational activity their lawns ki don ki jaka yat kai jun ki bin step aim to then recent additions pada nila add ka basketball court bangi Pediang semua napo mencuai di sports minister iba bantai dor wan hang ni ti lai tanat ba ti ai kawi ka scheme ti ki penyat hina sports kila shna ka basketball court and then nakaliang jungi pedeng yong tong in shna kawi ka swimming pool ti la pen shna nam ta ki mi it but ki napo rehab to more or less menta ke ka jing tmu jungi is kumangai tu khana meneng omba Porbakash the dam mo kidang yashna ka dam yang tu tingi baka kala long kala don ka tu jing te ban pha ye ki me it ne ki briu na po rehab ban pha shapo shalong ban le treatment and CHC also ki basuna na ki doctor ne kidon ki jing te jungki in ki equipments ne to provide us ki jing bangi don bangi kimla ban yutang ki hospital bahe ki bala te minta paring persang ba okay hopefully by God's grace next year nila ban pendap a small medical facility jongla jonghi hangni with all the pathological labs then in-house doctors and we also want to tie up but ki doctors but don min CMA to come here once a week but not only banginya take care kini badon hangni hapo rehab but hapo senior citizen home but kini nongshong shnong kum hadu ha boirambong ne hadu ha sumer kum to amba makiru ki ladon ki industrial area to ki don ki clinic henry ki wan hangni ru ki la kin they will be able to avail kini ki services ru ken ngi la ban provide hangni ngi rung how show COVID ni inaugurate kane how banai March hajar arfo then hadin chiteu ngi hala apkang no te lalong kom re inauguration jong ka senior citizen home ka dehu September 2022 dam baklang
21 22 ngal complete Henry ke rehab te kayat Henry at that time hapo la shumia kala long kala shaba palate hang tu la khim jaka em tu and then ngiru ngi su tu ba ki breu ba wan hang ne beat old age home ne beat hapo rehab ki dan kam ka space kim dan kam reti ban pet ka tu ka building hang tu ui thu ne mya that stigma and discrimination kadang dante te parung iwan hang ni pare ki le ka ki ka jakaru ka he ki le chinish te dan ba itho ki there's a feel good factor in the path to recovery ka dormitory is what ngi I free of cost and kato ngi pulut hi na liang na de jong May especially Henry napo ki private rooms pare gitu basiu pare kalong ko baga yat lang hapo ban besa gitu ba sa dormitory room at least ka by bam ne ka by light ne ka by Henry kin the don kini ki medical problems pare gitu ba sa private ne badan dormitory room ni persang hei ban pha ba kan duna ka jinglut jungki te most of them ru ngila pen biang dot ki Aadhaar card jungki ngila pen empanel ki hapo MHIS ne ka to ka PMJ abigyan ne kumno te kitur ngila persang ken ban le kat bangila ban pen le ba kat ba kinang dan hang ne ki bahayeng jungki ru kimnum so re ba ki pelut bisa tingiru ngi persang ki ba ngiru like as per the hygiene levels ne ka bam ka diru kan long kan cater kan yaki tu badan diabetes umde re ban yo rasgulla for example na te ngi pen biang be as per the nutritionist ne kumbo ong doctor sumba ai kum kine ki bam yaki kan te so yeah, to say it is entirely free ngamnum ong re kata, but then kito badan ha dormitory ki badde BPL shisha hot kito tingi penyerap ngia penyerap hi. Ni kamde re tang hapo oli jom hapo rehab ru kade kumtu hi. How hakashisnam hapo ka saupongot ni I free rehabilitation. Te hapo free rehabilitation nam ta lai banai ngia siulut hi mengi hang teru. But it's been God's calling, God's grace. Mention snam pada ka sarkar ka penyerap yengi, ban to take care of these BPL category rehabilitation cases. Te yaki pada ngi hapshim ki kot kisla ki recommendation letter na po social welfare ne national ne, kitu ki bala ban ai ka. To give us a proper statement baki long kan ki brio ba de BPL te yaki rungi penyerap hot me ba salang ban ngi hangi ngedan khatwe ngot te iwe dang shuklat news nam iba de parlok bhabat I me jonga ru la khlat na du khandai punyo hande ni pada me jungi la pani kai ban ai ngo be ki temen and ai buram bete I kerteng kongbri te ila don batngi la khlat la don arbnai menta hendre menta nge don khatwengot and then hapo rehab center bereng nge don khatsangot ki inmate te kadon kani kajing stunat ba ki napo rehab ru ki one shongkai bat ki me and mentality nge pen long Sunday service manu si Sunday te stunat ba ki me nang niru ki persang banyat hapo rehab ba kini shonglang hapo kini ki service kin Sunday service ba penyat hi maki ne penyat padar ne pastor untuk te stunat